Uba Anthony Lingdo Nongbri Secretary Election Committee Kashnong Malki ulapan benapat ba kedor bar Shnong Malki kan sajid arngut kirang ba Shnong Bathamai ha kashupau terik nailar Hamadan Malki nadu kapor pra baje menstep hadu ar baje no phaisngi inyo yaki vote ha kapor lai baje bat anpen bena yaki nong job ha kane kaju kasngi kidan langut ki kertong ki bakun thop ya uba bandara warjri ba pike sotun bat uba tamdu khongwir nakini ki langut kinok thep vote kin pruit dak arngut naki haka ballot balashon ya kadur jongki ula ong ba yakane kajing thep vote enle daka kot ballot bat la kerpat ya baro ki ba dei traishnong kin mi renti banjet ya kirang ba shnong bathamai hakane kasngi kandan kajing khang shnong haki kenta thep vote bat ansha ban mi nashnong tang ki khna school college ki badon hapdeng ke examen bat ikitu ki ba lecha hospital kibriu ki la ban rong shamalki kumba julong man la kasngi ula ong nakaliang jong ka dorbar Shnong Malki kala penbait bandon kani ka jingajet yaki rangba Shnong Bathamai jong ka Shnong ya ka ba ka dorbar kalbu lembaga election committee ba penbait ya kani ka kam kani ka jingjet yaki rangba Shnong arngut kanlong hakani ka sipotrik jong mentau benai arajar saw hangni apo Madan Malki kapor banjet yaki rangba Shnong kanlong nadu kapor pra baje mestep hadu khandai hadu arbaji mensi om kumbala penbenan ningkong khandai baji kata kari kapor kajing paglan nakaliang kadorbar bat hagaju kasngi hi on sanyo yaki votes jong kini ki rangba Shnong Bathamai kaban long hakapor lai baji mensi kata kari kapor bangin nyo yaki votes bat nakaliang kasnong idon lai ngut ki rangba ki bala file nomination nakabanta banyakun ya kanika kam rangba Shnong po Shnong Malki kita gilong iba bandara warjri iba tamdu khongwir bat iba pike sotun kini ki laingut kidi kirang ba kiba ladap on file nomination bat ka election committee kala pediang ya kani ka nomination jengki pan yakun ya kani ka kam election rangwa Shnong apo ka Shnong Malki bat hagaju kapor ka dorbar hagajing lang badang sudap long hunen kasi kalarai ba kanton ka jingkhang Shnong apo ka Shnong Malki hagani ka sipautorik kabade ka singi rangwa Shnong henrei la pelaj no ya ki school ki college ki badan hapo upur sam yo Shnong Malki ki badan hapeng ki exam bat kumjuri ki office rekam ki badan hapo Shnong Malki kandom don kanu nu jingkhang na kabenta jongki bat kani kadai ka kalong ru na kabenta kitu ki badan kami ya kam ka bakerki kum ki hospital ki kwai bat nakaliang ka election committee hi kai wer ya borok kinong Shnong bakinyemi pajba ha ka tu kasngi ban pendap ila ka jong kahok ha ka banjet ila jong rang wa Shnong armut ngin yo ki rang wa Shnong bakin jet atau kesini po Madan Malki nang baki kam jo Shnong kinya chamat bat menu bala banjet menu bala banyi mentah kani kam jet rang Shnong dorbar hi lembaga election committee gelarai batang ki trai Shnong ki badai ginong Shnong jo Shnong Malki ki badai ru ki khasi ila ban simentah ka banjet ki rang Shnong kata kalong ki baladap khat pras nam seneng kentup kentai bat senrang kata ka digarai bat hakaju kopor ki weipat kiba wan song Shnong Malki om duna ya ka suppose nam ni kiba kila perung dekot lani perung yela dia hapo ka Shnong lemba ki dorbar dong gibadan hagi kentot jo ka Shnong katkum ka jing itip bajing penitu jong kirang wa dong gibadan kita jeka kila long kiba dehok ban yo ban simenta ka banjet on wa Shnong tegani ka kubor na ka banta baro kinong Shnong jo Shnong Malki ba kin yemi pajba ka ban simenta hakani ka jingjet kirang wa Shnong boleh sibun ka jingjet kirang wa Shnong hi kan long da ki ballot paper ki ba ka election committee kala ada ban pangkhre hakani ka ballot paper an sadon lively ki kerteng jong kini ki banya kun ya ka election rengkat kadur jong ki kertong ki banya kun ya kani ka election ba ki pajba nong thep bot jong ka Shnong ki banjet ki kirang ba Shnong kila bantik artli ki kerteng na kini ki laingut ban longkum kirang ba Shnong jong ka Shnong Malki kani kalong ka benta ka badon kamba bat nakaliang ka dorbar sa sisien ka kentu ya baro kinong Shnong jong ka dong bat kada kenturu ya baro kinong penyat dong hagi dong goper jong Shnong Malki ban kentu ya baro kirim peyeng ban mi sakmat haka ban mi sakmat ban jet ya orang ba Shnong lejong boleh sibur pi ka dorbar kala rai batang kitu ki basong basa hapo ka Shnong Malki kiyo ya kalat ban jet ya kirang ba Shnong lejong hapo ka Shnong henrei ki donru ki wi ki jaka ka haka ba ngi haka jing start jong kirang ba dong ban certify lani ban pediang yanu badai ban sya ban tebut yanu banum sya ban tebut
ngilai haki bakadu i dan kanu ke dispute ke election committee kan sasim ya karai bakadu hatu sih. Nah kalian ke Dorbar Senong ngiladap ban pentip yaus iem ladap ban ya kendu yaus iem jaka imam liam but ngilayo ru ya ka jubab na kalian sim namar ki jing don ki kam ki bamla banwan ndang ngilai puli ke Dorbar bangi pediang but ndang ngiladap je di kerang Bak Senong ke eksekutif bodi pertama jang Dorbar Senong kan lengbau sekretari jang Senong kin sa pentip syakai imam liam saus iem ban ai sanat ya ki rang Bak Senong ki ba ki pajak ki lajet Bak Senong ki